Kajingle kai World Cup haga group stage menta ke Miet kata ke Spain Persia ya ke Saudi Arabia je kermen ba ke Spain kan sale kai bhano menta ke genti tane ke match play ke baar Persia ya ke Saudi Arabia ha ke ba kan sadon ya ke chance ke jongka ban yo rung sha ke knockout stage hari lada ke Spain kamla ban le kai bha lada ke iathuh tane ke syarem no ha ke Saudi Arabia kata la tikna ke Spain ke haban lum jangno ya ba phai pat khendiat ha ke ba dei bat kani ke jingle kai mata ke Miet kata ke Spain Persia ke Saudi Arabia ru ke de we na kiri ke ba khan bor bha ha ke ba hausnem arjar ar kani kari ke balala ban penrem ya ke Argentina ke bade ke we na ai kiri ke balayo bat ya ke world champion haute hi usnem Kena kata kadau ka Spain ru kadon kam hi triang ban yele kai bha bat ban sei ya ki nong yele kai ki bapau hanadu ka minit ka basdang lem kumta kanumla ban thau por thei namar ka Saudi Arabia ru kan yakun hi triang bakan job nang ba makaru kan bu ya ka thong bakan yo rung sha kanong out stage dia bangi page pade menta ye kini ki prediction tingyu I bau ni ututa haba la ai na kumta ban predict mano dap ding kini ki artillery kiri ki BAJOP dia labu ya kini ki slip pi hang ne new tuta ulo shim ya ka Spain pe kermen ba ka Spain mata ka Miet kan sele kai ba bat kan job di shabaro ki fans jong ka Spain kermen ba ka Spain kan job hoy ngaru ngadi we na ki fans jong ka Spain ndring ngong pi lara ka Spain hi kanumla ban le kai ba lara ka Spain hi kanum sei ya ki kluri le kai ki batbit nadu ka minit ka basdang kata la tikna be ba ka hab ban song janno dang tang ha ka group stage